Lần đi ba ngay là đây ban dài Kiriat kithip ban kiu Shakliar ka nam stat nga yai yai Berthei ka chim pos ning Teng teng ngas ngeu ban ken randin Namal jing babon Jabi ka thnam ban ka linga Hang ni shisha yang Jing sha yang I haka nandi La wei ka sa hadum Kat shaba pai om la yo I Halamar wei nga tnu Kilok babon kilach ngai no Yanga ki I marwei Jing I sngop halak gut bara Hang ne haka berthei Men sim ka diaw pat ka kuslai Umat na kmat ki jaw Marwei la de nga la sngop tai Hang ne marwei nga blau Na alim nga umat ki jaw Habala de kan mau Sang sot yang haka berthei Hang ne yang nga marwei Hatwei jeli nga yai berkhan La wei bakan syam Kiding pen kyang na phang ngan rang Kang ba la wei